Kubleshbun region Barok lang ki khot jong ka Meghalaya Awakened Concerned Citizen kabri ko na plen ka state committee ya ka bana kalyang jong ka Awakened India movement pada ban permit nado kini ki parai ko dan masyakmat namar komunicikan ka Awakened India movement ke national movement jong ka India kemudian habaro ko ki jela kemudian ye for India ndai ka Meghalaya Awakened Concerned Citizen kabari ban kren hi ro kum kita ki concerned citizen ki bashim hi na ka banta la ka jaw ka jela te hang ni batang yeng kum ka kunhon jo ka Meghalaya Awakened Concerned Citizen par ke ai ka bangi pan pau ni sa pan pau ko jik si anda ha bangi I ya ke ai ka ban kalyang jong ka sarkar jela ha padeng kani ka MDA ka bar yang ba ka shim ban peniai halor ka lenti klem da Cambria klem da Ken snap show yano inoro khamtam on habang ipai le hapo ka jela Meghalaya ka badan ya ki lightly ki communities kata ka dei ka khasi jaitia pat garo communities on habang ila pat ka jing thungkam ka ding thungjam ta ka lalong kumbang no lalong kumbayu rot no yangi ki khasi ki jaitia he bro khai amdon cho ka jing nyaudor amdon cho ka jing khendor yano inoro la shulong no kumbang no le si thungkat bamon le kat bamon dah berpenteri kam no dah roster system. Kaya kini roster system. Roster system lelai anda habang itip hi pai ba berkhai kalong commonly use. Kaditang kajing thung pai ba mong no kat bamon thung. Dan habang I ba kajing thung pai ba kat bamon mutalala ba bun hi de ne gijai penteri garo ki bayo bun ya kam ka jam berpenteri kam. Dan anda habang isyam ya kata berkhai isyam bangi kum ki khasi jentia pangi digi ai. Hatong imde ki try no sosnam. Ngidegi ai pada po jela Meghalaya. Ngidegi brio, ngidegi merat se. Dikani ka ai ke berkhot ke benta ke jinglia jong ke sarkar jela khamtam ban ke sarkar jela ka ba arle ke bangin haban kenturu ba ke sarkar jela kamla ban pentrekam pura ya kanu kono ke benta ke jingdawa halon ki babun ki eseng balang ki shimi ke benta ngai mentana ka political party kum ka VBP ya ka jinglam jong ba arden kla shimro e ka benta ban yang ban dawa ban pentrekam ya ka reservation policy ngiru ngin ha ban dawa na ka sarkar jela ba ka dei ban wanra ya ka jing penbet thmai ya ka reservation policy ban wanra lada omla ban ong ban thung 20% ro andrai pentre kampura da ba thung no sisundan prapo persen apre ukasi ujantia ban ugaro sisundan ki di banyo ban bat no ya ka prapo persen ban arpo persen pat sai kita ki general ki OBC ne kiwe ki benta ki badan kam hapo ka jela Meghalaya balai nga kredit ni ka benta nga samun ong ba ka Meghalaya Awakened Concerned Citizen na dangi pai ka kum ka kernit terekam pura jong ka seng hi ya ka bangina depan snar dangi pai hlo ka kendon ka balai ka omba ka jingedei hapdeng ka jing terekam jong ka Meghalaya Awakened Concerned Citizen kanum dei bandon jingedei bat kanu ka seng sign perthei kanum dei bandon jingedei bat kanu ka seng sign perthei kata kamut ki political party bakadi bandon ro ya kata ka jing sneo ha ka bri ba kumnong intrei kum kita ki briu ki badang it ya la ka jong kari ba ka chai benriu tiganoi kani kalong ke AKA gamat ka benta ka bakongsan ya ka bana kalyang jonga kum president ka panpau ne ka por balai namangan haban krenro mangahi borokhoi ki badan hakani ka pa ko ka kenhon ngidang dei tang ki briu ki badan haban jit ya kita ki briu ki balong kum ki nong mikmat ki banle chepo assembly ki banle chepo parliament ki banle chepo district council ki balong ki MLA ki balong ki MDC ki balong ki MP mangahi bang haban jet mangihi iwe pa iwe ngin haban jet ya kita ki briu ki balong kita ki MLA khamtam la ngin ekran halo ka jela la jong lei hapo ka sarkar la jong le ki dam ki MLA ki na haban thau roi ka sarkar mangihi ki balade budget borokhoi te gani ke ai ke borokhoi da ka shimel de ko briu bram e jela ka jong kari ba ka jai benriu ngasamonong hoi ka jingle jong ba arden kum uta uwe na preng ki politician ubalong ru MLA ubalong ru nongelam jong ka voice of people party ngila debi I ula shim be kalti ka bahapala ulayalam berketiu ya kata ka parti la jong na ka beta ki babon ki benta ngai I ba ka jing ya jong ba arden menta ushim ya kalti ha ka bri ba ka greatest political party power ula shim ya ka beta ba khra pala ban shim ban yalam dan rengi ngin mla ba ka jingle jong ba arden kalong bakla ka jingle jong ba arden kum politician ula shim ya kalanta ka badai and rai na ka le jongi kum ki kendon
Habdeng ki seng balang ki betrei dum tak im lang salang. Ngideiru ban yeng ban dawa ya sarkar jela bagade ban menteri kampurano ya ka reservation policy ban penbait thamai ya ka jing ka baki pai ba ki ya kendo ha ka ni ka kenti ka bamenta ka bangi syam manla ka ski sharom senang ka jing theng kam ka jing thap jam bar khoi ka long kum balong be ai ngai i teng teng lodon brother ban thung na paro teng teng te na kata ka daw na ka liang jongi kum ka seng balang kabadon apdeng ka demokrasi ka seng balang ka bomshim don ba kano ka political party ngin haban penkharo ya kane ka wei ka mak ka ba kongsan bangin betre ka menta bangin yen halor ka partyless democracy on job reservation policy kata kadi ka benta ka ba kongsan ya ka ba nagaliang jo ka Meghalaya awaken concern decision menta ngin haban penkhano si sindon ya kane ka partyless democracy on job reservation policy amde manong bangin kersan yu ba arden made pan ya ka jong galenti ya kata ngila sotu sai bangila airu ka jingero kup politician u bakrau u bar shem ya galenti pan yalam nagaliang jongi ka kenhon ngi ai ka jingero andre ka kenhon Meghalaya awaken concern citizens kan habru ban pensotu e ki ba ka ai ka jingmot jong ka partyless democracy kadai hapreng jonga bat jongpi upat ba ki bampan pat yesno ki bom syempat yesno bat kano ka political party ngidam dei ki breu ki belang long ki voters ngidam dei ki breu ki belong ki nongjet pura ki belong kita ki MLA bangin pash po assembly ngingim dei ki politician ngingim dei ki political party ki bon hani ngim don kamro ban yesno bat ka political party ban tre kam ringkat lang andre ke ai ka kamran ka jongi kalong habang instan kup kita ki partyless on democracy ngiyeng kum kita ki breu ki bongdon ha kata kanu ka benta habang yeng ha jing lai lot ngide ban yeng ha jing lai lot halor ka hok ba jing sisa nginum la banong ban yalam bakala yeno reyeno namar balai ki AK bar khoi ki bangila WE hakini sngi ki bamenta hi kalong ba ngi habi ban yeng ban dawa be ka sarkar ban pentrai kam pura ya reservation policy ban wanra ka jing be kajingya bet apreng jongi kum ki para jai benrio om ban wanra kano ka jingision apreng jongi lada ka jingision kabaga sarkar kan hapan wanra kata kamut ka sarkar kam shumwanra shu ya ka independence kam shumwanra shu ya ka demokrasi po ka state jongi ka sarkar MDA 2 ka warra no kamban ya kata ka violence for the Indian citizens lani ka violence for the Meghalaya citizens bakinya sho bakinya mensau bakinya mong bakinya umsnam man la ka sngi tang na kata ka daw kita gidi ki AK profile ki bang penpau ne ka por bat ki AK profile ka ba pedang jungi kum ki parari ki bolong ki pardo ki parasnam dongin long ki basngo thu jingmot dongin long ki ba AK profile ki ba shempang gin wat ki lak ki lenti bat ki AK profile ka bangi wan ra na kalyang jo ka Meghalaya awaken concern decision kan mo ba kadi ka partyless on democracy ngin lek ban yeng ban tawa kum ki pai ba nong song stong manga ban maping idang im halo ka jing light lot yem sim light ban yasno par kano ka party yem don kam ban kersan ya kano ka political party namar ngem te bro ka jing trai kam jagote ka political party kan trai kum no la sai bala chisngi ngi mata ki brang im ha ka kerdan ngi brang long kita ki social activist apo ka state ka jongi ngin nyai long ki social activist ki ban yeng ban shakri nam ta ka jing light lot am bangin wan ra ya kano ka benta bangin ya hapan ya toy dah kano ka benta ka banong bomla ban pediang ngide ban ya toy ya jing lai loy nginum dai ban toy bakla ya kalenti ka banginum la ban pediang dalele ru em kane ka AK bro khoi ka bang soban ong ne ka por nagaliang jong ka kenhon ngi soban karpat bro ya ai ka bagi pai bakin haban yai ngim den kam ban ong ban sak penya hakino ki political party namangila WE ki political party nakaway ka snem sakaway ka snem ki yaimi nakaway ka election sakaway ka election ki mi ki politician ki jongi ki leyas no si phang sakaway ka party ki leyas no si phang sakaway ka party ti yano shung in manjor pan yano shung in chania nakata ka daw ka AK bro khoi ka bangihi kum ka Meghalaya awaken concern citizen ringkat len dak jing sanran jong ka awaken India movement Hamne mentangi penmi ya ka partyless on democracy for job reservation policy. Kita kadi berlong ke bentang bakongsan bangin dawaru ya ka sarkar jela bangin paru ke jingtho ka sarkar jela ba marmar kadi ban sotu sai ba ka ai kani ke jingyang jungi ki pai ba halo ka partyless on democracy ngiyang nak ta ka jing lai lon ngiyang nak ta ka jing sotu ngiyang nak ta ka jing sempang ngiem simbiang barang ban ye shok ban ye pat ban ye prada lelir em kata ka bangin numla ban pediang de kini kilong ki AK ki benta ki bakongsan ya ka ban nakaliang jongi ki penpau ni ka por de kum ki parari ki pardo ki parasna habang idang imhiru halal ka fundamental rights of the Indian constitution ngindun dai ban sa alam ha ki politician
Nginum dei ban sya elam haki political party. Haba mentang ila don ki seng balang. Keleng saudong ki seng balang ila don haki jela ke jengi. Ting ki seng balang ki di belong ki basngau thu. Ngi barokhan ki di belong ki basngau thu. Nginum dei ban ong ba barok na pren jengi ngin chilong tong tu ki masi klemsam ngin chu chas. Ngin chu sat set sem ka cebalik ki jaka ngin chilong tang nongbot jongno haba khadu la da ngau batre seng balang. Ngan le yasno ba kano ka political party ki pai ba ki sebut jiklienga pila de yasno ba kate ka party haba khadu ngan jawab kumno syo. Habang kadang dia social activist, kat bang kadang dia social activist, ngan yang baik kamu social activist, ngan stand halal ke partyless or democracy. Kata kadang kebetul bokong san, we are the citizens of Meghalaya. It's a freedom movement for the citizens, rights of the citizens. Nobody can change. Kata kadang kebetul ke bokong san ke bang penpau ni kepor, parari, pardok, parasnam, logi basautu, ajing mutla mengi dan ibakla, map la deruk ibakla, ke ai ke berkhoi ke bang ikran halal ke hak pakajing shisha, namar balai. Ka kendon ke balai jong ka Meghalaya Awaken Concerned Citizen Club ang lupa bang inum day ban yasno ban yetre kamlang bat kano ke political party hendrai ka Meghalaya Awaken Concerned Citizen ka keren padesh ki pai ba habang idang long kinong vote ngidang long tang kinong jit ban jit ya kita ki brio ki ban let chapok assembly manga ban mapi hedo ka mata ngidon halor ka partyless on democracy ngim chumla don hapok ka political party kata kali ke betar bokong san long ki brio ki baslo tho long ki brio ki basyampang ajing mon lam markelyang ngim dei ban yasneo ngim dei ban yakan tho iwe pa ke bar khoi ki bang iya lada ka long ka kam senchar ka khadar lada ka long ka political party lada ka long ka kam jo ka himasima lada ka long ru ka kam jo ki seng bhalang ngidon halor ka jing soto ngidon halor ka jing syampang ba ka jing syampang ka jungi kadi berlong ka jing light load amdon balak ban yalam bakla yano ru ndai ka wei pak ka benta bokong san ka lomba ka jinge trelang ka long ka jinge teli ba ka jinge teli ka de ka jinge ai jingbot lam ba markelyang ambang ingin tho ndai ka ai berkhoi ka lomba ngin yalam na ka benta ka ba baro haple jungi iwe kita ki benta ki bokong san ke bangga pau ne ka por kenmo ba ka Meghalaya Awaken Concerned Citizen Club say ya ka partyless on democracy for job preservation policy kaning in haban yang nado mentang singi hal do la sai ka singi ter kan baka sarkar kam sengap ngindang yai bandawa na sarkar naki singi ba khamta mi ki khna pule ki jongi ki balai ban pule mata ki lai ban pule namar balai ban yo kam ban yo jam ndrai menta haba ki lak baka lokum ni shei shu ki net la sai ki don bro kita ki khna ki jongi ki samla ki jongi ki balai ban thap ki kam ki jam ki jongi hadu kam menta ki la thap ko malai sau santli ki kam am chimla yo menta te shei kin let pat makiro naga ta kadaw la daga sarkar kam la ban monra ban penbek thmai ya ka reservation policy kata ka mot amdan jingmot ro ban pentre kam ya ka education policy hapo ka state ka jongi la daga sarkar ka sluthu ba ka pnyai marwai ka sarkar ka long ka nongchon jong upai ba nadu mata ka singi ngiru upai ba ngin long ki nongchon jang ka sarkar ban nang ne shakmat abangistan partyless on democracy ngim dot kam shu ban tabot dan lele ro yam la ka sarkar kamla ban penbek ya ka reservation policy kata ka di benta ka bokong san ka bangga pempau ne ka por kuble shibot